Kajing bomdon kejaka sumar hakathan kala penbenyaw kinong shnong ke shnong langdong dai na ba ki hab ban lej lai pra kilometer ban poi sharyang do health center ha west casiels ban yo e kajing sumar aba shim khia e kajing ujor jing pat ba ka KSU nong tricep ni unit apo kajing alam usamla kitbok riang tem kumu president kila lej ban kendu yau district medical and health officer ke west casiels Dr. EG Taryang pajan hakaba kila ya kerpat ya u banbu ya kawai ke jaka sumar health stop center ha langdong dai katkum ke KSU DMHO ulakular yaki bandra bat ban ya keren ya kene kamat bat ki bor badai khmi 500 kilometer tegani ka bu jing e ya ki briu ki basa hagi te ki dong ki thain bat ki snong ila airuk asyaran ini ba nam takane ka phase 2 nakaliang jong kalang dong dai bladon pa kalis tikin le ban kam ban ngai ba uso ru ulang ka jingjok nam takane ka jing ndu jingi takane sing bam